Kani ka jing tho kadai halor ka jingim ka jongi pastor More Wilson lalu ya ka jing shekri jongi ka bai laai haga kam go jong utrai leng babun bon telik snam katto kan delik bentang akwa ban yatho ifi kamtam yikito ki bam parchim latip bha shafang jongi yai pastor More lakhai i hakalai trek October kat kandai spa kat fra ha Polton Bajar ha Shillong nadu be dang red ilong ubreu uba sngotonat baru baminat banle chia ki jingeseng kena bat kumta terter bat hakoi ka kenti i sister N.E. Nichols Roy i ong kumne kalong kum ka jinga tho lupa i sister i ong baune uklung hakoi ka sngi un salong unong yalap onolarang ba kata kadai ngala penong kadai ka jinga tho lupa ka jong sister Nichols Roy te haga jinga lenti jong i kumu konarin ilong ubreu ubaminat bandai cheki Sunday school bat kinong hikaya ka Sunday school ya kitu ki por kilong kumikong drill Siwan Franklin antai Miss A.W. Thomas anta ikong Stelas Imle ba Noverwell Swear, ba Oringal, ba Jerobindo Roy, bat kumta sa kiway ro kinong hikay hagi Sunday School. Onday la kam he kandiat, hagi jinglong ikum kona, kinong hikay jong ipat kilong kumu Primrose Katfo, Bobo Efren, Bobo Frinsing, Kong Neliban, Babu Delington, Babu ni Hansing Walang, Babu Bikedas bat Reverend T.B. Phillips. Di kumu kunada di long breu baminat start shibone. Bat hakasnem kat kandai spa arpo kandai. Ila yo ya kawe ka scholarship na ka municipal hakador lai tengka sipanai kata gadai ka scholarship kabayo para kasnam kat kandai spa lai fufra ipas ka matric haka first division hadin kata ilalid na pa sa St. Anthony's College Banpule yaka intermediate arts pat kawan ka jingkala haka jingim ka jongi ka jing sngoto jogi nadu ka baningkong galong ka jinglong Kristan kamday tang basyuka hagayeng Kristan. Para kasnem kat kandai spa laifulay ila kala kabamot hakalay tarik ubnay match. Para ila priyang yaw Jisu haka jingim jongi kumunong panimbarutray. Para haka artrik jong ubnay September kat kandai spa laifulay lapun baptisi di pastor Hillingson. Pat hagas nem kat kandai spa live usaw. Iba Harley Roberts. Iday mai ibala hikay. Ya ipastor More Wilson lalu. Banruay yaga tonic sulfa. Pat banang bahay ka modulator. Tida ka jingtray shitam ka jongi. Hagas nem kat kandai spa live usan pan. Ilayo ek certificate tonic sulfa. Nagka-college na London. But ila tray ru haga press, Shillong printing press, haga jing sew ko basan tangga si banay. But haga jing kat par ka jong ublay ban tray ka kam ka jong ublay. Haga shitarik ubnay July kat kandai spa sopo. Ila no ikini ki kambaro ban shakri
yau try. Ilong ru ubreu uba ubleu lai ka sap ka bakerpang bantau jingruai. Pat ka jingruai ka baningkong ka baila thau ka day ka jingge hau try. Pat on adin kata isa persyang ban le jingo ay ki parabangay barban bunkam hagakam ka jong utray. Haka jingyo i ka jonga Hasyua ba in padiang yaw Jesus Christ kumunang panimrutray itray long printing press. But ngangis kam laramday ka jing khot lan ka jing bu ka jong ublay ha ka man sem jong i ban sekri yu inom resign na ka kam ka bidat. Ban ha ka jing sekri jong i yaw try ki nong hikay ki balaya ptin linti ki long komi pastor healing iba joy ba deletion but is sister Nicole Roy kini kilong kibreu kiba laptin lenti i haka jingya lenti jing kumusamla haka jing sekri jongi yaw try but kumangalong bilong breu ruba minat ban pule ya ki kot idon laga jong ka personal library ro kabahaga taka library jong gidan nakispaat liki kan padi minat ban pule kan deha ka jing alam pastar ka jong blai ban pen klansyo ya kata ka jing snowman sem ka jong iban sekri of try ublay ulawan lam ha ka jing im jong i yai conquest sila misel iban long ka nong yarap lem yai hagisnem baro hadu bakut jong ka jingim te kumta hagasnem khat khandai spa safusan haga khan riu trik jong manai Oktober ila pendep ya ka jinggen teu korim kabala pendep dai pastor Sochindra Roy ha kabala ngublei ha tenrong but ha ka arpun riu trik August khat khandai spa saupo pra la ordini dai ba joy kum pastor hakabalang blay hagwala pati te hagasnem khat khandai spa sanfuar pe ke jingkhot ka jong blay namar ilong iburo bobon ki sab ki talen ki boblay la ai hagasnem khat khandai spa sanfuar ila tonic sulfide ki ka jingwa 7 December akoi hagatu ko pormdon tonic sulfide Daim i balotho ikita baro kibamdan hak edition ka maningkong. But nadu kasnem khat khandai spa andre pulai. Hadu ka bakut jong ka jingim jongi arak. Hagasnem arajar. Ilong editor jong jingsai gospel. Iji atho yanga dan bon ki por ki ba im juyo artikel nano ito hi jingsai gospel bro kawai. But try sitom kata-kata. But ila lumi ki jing tho ki jongi ba joy. But ila reprint yaki, edit yaki. Ila long uskatri joga business association. Life of Frastem Lanter. Ila uskatri jonga association. Ila long u president jonga mission board. But u chairman jonga pastors fellowship rukubjo. Hagabalang i serve kum u pastor san po arsnem bat kumunong tray hakakam ka jong ublay ka bapura nro posnem lanter isab kakam ka jong ublay iya tho iya ka jing dap sis pasnem jong ka balang tang baim simlayo kalah ublem simla sya satiai banjadan benta ha ka to ka celebration te wala ka taru ha ka souvenir jong ka jing dap sis pasnem ka balang kodon ki artikel jong ki bilat ha no ikmi lenti hinrei kapor jingi kam ublem simla sya so ibon continue hadu ka to snem ha ka ministry light na ka bade hari lejong kendia kan sya fi ke background mo ha ki por ke man sya ka por babangi dang red pal ha ka por dang duna ki kali hari jong ki balai sebar na shlong kan tekan ka kali ke dang lai tang hamau phlang bat hamau ngap
Te Pastor Moore iju syong de kali nasulong hadu hamau ngap lani hamau pulang bad sia de kejat je kali kasih bro kowe bad ija kumba arpnai lai benai but ili alap keleng bad ondel wan pai siyeng mju ngim itu syi la jong teman bro par kowe sen yo ngasngau so mulung kumnore bangan yaki kon bakim itu syu yang aro hado kata ilong breu ubai tilut ya laga jong gajengem ban sekri yo try kan te namar hago to ko porila dai breu wala start hi pa te ubleu plelat pelenti yi bain lejru shabar nakari jongi ila lej haga jing khot jonga missionary board na United States ila lej ban kren haki jing sang mission hayuna ha USA ha Canada ha Switzerland ha Beirut ban Thailand ro kumjo kata galong shabar ban ila attend ro ye world conference kabalong ha Birmingham ha England hagasnam khat khandai spa khandai pu khandai ban ilong i represent ye ki India ha England te haga jinga dai berka mission pan ila lectur kelenge ka karbi anglong but se Bangladesh but kamtam ilawan se Nepal ban dedicate yeki lai tali ki yeng mane ha Nepal ha kalang khani mission kaba tang sedang thamai te ha ka jing trai jung ipat kumunong yalam kat kum ka record bangayo i lai spa nyo photolik snong ila lej banyalam haki neki henru photolik snam katam dei tang chisen dei bon sen dei kini kisnong kidai hari kasi barjain tia Assam i barakoi kat kum ka record ka marriage register ka badan banga page ngayo i ba praspa khandai faujuri pa ila punya tha ila punya tha ye kikme kikpa baji ki khon ro kumjo hagi ni ki por ki beladem ki prabangai nang tin namar kasa ki khot nga banganon punya tha iki ngoi ki kamde ka pastret jonga am ki ongi kwa ya phi ban punya tha ngong bolei ki ong namar ye mei jong i punya tha ipa jong phi te bentangi kwa ba ma phi ban punya tha ye khon jongi tikum kata muslim ngau ngau ye dei parabangai kalong ka bahajan bahagen nang kata daw kawai na ka bangayo i ka kenja nong mo ka lada kalong right naman bai ka tin reformation kawai na kijing kala kiba wanlam ka haka balang kadai i encourage yaki samla banto jing ruai lamari long breu ba belum ai kasap ka berkerpang banto jing ruai bar ki jing ruai hoi light kidon ki bai kelan ga ktien pareng ro bat teng ngasem ba ki kentien ki ba mai i pundon kam ki kham khia ban ki jing ruai ki ba tho ga ktien pareng ro den re ki bon ki jing ruai ki bai yos ngo kum to si sen ha ka wi ka sen ha ka por ba ki dang ele ka kijat na sora si sobar bagi pastor Sochin dah kita ke para pila jingle phap song jam memdundukan ti ya song ja on ke ya kejat na sora ya sobar kita poyang tewa ke bam ja song ke ti kat bagi dang bam las dang janmit iba Sochin ni dang song kum to halo harut rut jong tagawa kaski kasdang manno ba kata por kawan ke jingruai heipa yetu yang ai kata Pala kata kejigruai ka dai ka to ko bayong kasngi menta kat sano balengan dang song alhia fi kat kitu kejigruai ki bukum kitu ki life experience ki jong i te kan ka kamansim ban hikai ban encourage ki samla ban tho jigruai ban nang ban ruai kat kum ki notes Pike yong yen kar jong fitan kam menang iki modulator iki notes lam dal film nang gitu film la ban ruai kum tho no ruai ken
kata gede gawai. Pat kawai pat par kabang ay hay pastor mor kadai Ibreu ilang Ibreu walong sincere kata-kata. But imday Ibreu babon kitin. Imday Ibreu babon kitin. But ilang Ibreu balaban niya siya. Kilalan sibon ki jing'e haka jingim kabaylaya ilingba. Nakaway ka ba ngayon ikalong ba ikloy ban siya bomday bin panmahar bomday ikloy ban siya bomday lada kibreu kikran kumno yai ikloy ban long kabha bagi breu kisu kikran bomday yai by in yai siya te kata kadai gawai berkebaar ban bisit bahaya ki para bangay kato ka mansim ka encourage yaki way pat ki para nong ki pastor ban bisit ngaju hakin ni por ngaju runggan ki para bangay haki babon telagi yeng kiyong on the piwan bisit yang ikumning ikan mau yai pa jong pi namar lesele dile jingna channel na wan na mi orung yang para bangay imi otiai pa Dahadu kata idon ke jing jigi para bangay. Bari kloy banda juat jigi tu kiba rem. Kiba ja naka kunhun rukay. Kata ka deka jinglong kabi tanat ka jong i. Te imju ide ubam jukwa banyen niya bar kiba imju kwa ban penskausi yano ro. Handra ile ka babahatam. Bat ya kata ka jinglong ka jong i ha ka jingade berkebalang ke reflect ru ha ka personal life ke jong i ha ke jing dei jong i bat i mai ru kumjo ngaken mau ha go ge sen mari pa jong i banang mau ban set jing set ha go ge sen yo i mai bi set jing set a kitchen te yo i bai mai set kam dei ha kata ro kam man set kata ga jing bam gain te ila ban confront i bai ban ong bai ben kam day kumto ila banong bay kumto kan tehen ray im kwa ban penrem i ban penherd i ray ka approach ka jungi pakalong officer ha ka tu kam yong bandanga ngan set dakum ni yong ka approach ka jungi kalong ka serve ka purpose kam herd yano ro kan ta kum gitu gijajing kam kamyo ate mentah Nrai mentah syukur penram no hang to teng. Te hage jing dei berkabalang hage tu kisnem ki bhadir apa hage jing ka bangi ya lingba hapo jong kabalang gai lingba kitu ki court case kini gitai ipa berobor imju kwa bahkan dorkano ke jing ele persya no ro yung ay bangan sa sitom mga banya ke bagas new ke balang